khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka tnat pulit mynta ka sngi ka la pynmih ïa ka bynta ha kaba ïadei bad ka jingpynrung kam pulit ïa ki kot ki sla ban thep kam ban hap ban pyndap lyngba ka online system naduh ka 1 tarik Ïaïong 2024 bad ka tarik kaba khatduh ban pdiang ïa ki kot ki sla kan dei ha ka 30 tarik Ïaïong 2024. Ïa ki kot ki sla hap ban ai lyngba ka website jong ka tnat pulit bad ka dor kan long 150 tyngka na ka bynta kawei ka post. Ki kam kiba lait ki long kumne: Sub Inspector Unarmed Branch 76 tylli, Unarmed Branch Constable 720 tylli, Fireman 195 tylli, Driver Fireman 53 tylli, Fireman Mechanic stroke Mechanic 26 tylli, MPRO Operator 205 tylli, Signal stroke BN Operator 56 tylli, Armed Branch Constable stroke Battalion Constable stroke MPRO General Duty stroke Constable Handyman 1494 tylli, Driver Constable 143 tylli. Haba la kheiñ kyllum ki kam baroh kiba la lait ki long 2968 tylli, bad na kine la bhah 445 tylli na ka bynta ki samla kiba dei na ka unreserved category, 1187 na ka bynta ki Khasi Jaintia, 1188 tylli na ka bynta ki Garo, bad 148 na ka bynta ki Scheduled Caste bad OST. Ki samla kynthei bad shynrang kiba thep ïa ka kam Unarmed Branch Sub Inspector ki dei ban long hapdeng 21 haduh 27 snem ka rta, bad kiba la pyndep ym duna ïa ka bachelor's degree na kano kano ka stream bad na kano kano ka skulbah ba la ithuh. Na ka bynta ki Unarmed Branch Constable stroke Fireman stroke Driver Fireman stroke MPRO Operator stroke Signal Operator stroke Fireman Mechanic stroke Mechanic, ki samla thep kam ki dei ban long hapdeng 18 haduh 21 snem bad kiba la pyndep ym duna ïa ka klas 12. Na ka bynta ka kam Armed Branch Constable stroke Battalion Constable stroke Driver Constable stroke Handyman Constable, kiba thep kam ki dei ban long hapdeng 18 haduh 21 snem ka rta bad kiba la pyndep ym duna ïa ka klas 9. Kitei ki karta ba la kdew haneng ki dei ban long katkum ka 1 tarik Kyllalyngkot 2024. Hynrei ïa ka karta thep kam na ka bynta ki Scheduled Tribe, OST bad Scheduled Caste la pynjlan da 5 snem, kaba mut ba kito kiba la dap 32 snem ka rta ruh ki dang lah ban thep ïa kitei ki kam ba lait. Na ka bynta ki jingtip kiba kham bniah ha kaba ïadei bad kane ka bynta, kiba don jingthmu ban thep kam ki lah ban leit na ka website jong ka tnat pulit kaba dei megpolice.gov.in.